U Damut Bang, uwei na pdeng ki arngut kiba la suba don kti ban dung ïa u Solomon Rymbai, uba dei u dkhot ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, saw bnai mynshuwa u la wan pyndem ïa lade ha khmat ki pulit ka Ummulong Beat House, kaba hap ha Jowai Police Station ha ka 5 tarik u Naitung 2023. Uwei pat uba la suba don kti lang bad u Damut u dei u Palman Sari, ïa uba ka organization ka la kem bad aiti sha ki pulit ka West Jaintia Hills District ha u bnai Jymmang. Kum ban shu kdew ba ka la don ka jingujor da ka ejahar ba kine ki arngut, kata u Palman bad u Damut, ki la mut ban shim ïa ka jingim jong u Solomon na ka shnong Sohshrieh Mukhla ha ka miet ka 9 tarik Lber 2023, da kaba dung ïa u na kpoh da ki kynja tiar ban ep. U Solomon uba la mynsaw jur na katei ka jingjia ha katei ka por, mynta u la don hapdeng ka jingkham khlaiñ ka met bad u la lah ban ïaid ban ïeng.